Kisamla pulia ke skol ba Nehu gibadan hapok kalama jangka North Eastern Hill University Students Union Nehusu. Bat ka KSU Nehu unit haka artrik uno opera arajar arpusau. Kila mekarai ben penlong kelas no nado kalai trik uno opera arajar arpusau hadin bagi inquiry committee kila ti ben tokit iki kenrum kenram haka ni ke skol ba. La ban kedau hang ne ban kaliang ke Nehusu bat ka KSU Nehu unit kelas sedang nak ki ke basyatangan nado kesan terik janmiat jong unai wiang. Mat rairu un pentrekam ya ke total lockdown ke baklembok por hagani ke skol ba. Hagani ke sini kaliang ke Nehusu ke KSU Nehu unit ke Nehuta rengkat bagi nongelam jong ke KSU Sengkemir. Kilawan ban lumlang hajan ke office terekam u vice chancellor. Hadin bami ke kubor bawa vice chancellor ke Nehu Profesor PS Chokla ulapan ya gibor pahara ke baklan ke sarkar pereng bonit shimti biang ya ke syuki vice chancellor. Hadin mulakut ke syuti. Nrai kene kesini kaliang u Vice Chancellor in charge u Professor N Saha ula pentip ula penjelan biang ke syuti u Professor Shukla hadu kakak lai trek uno pra. Na kaliang kesamla pulih ke begentup ke Nehusu bat ke KSU Nehu unit kaliang pahara ha kerdap jong ke skol ba nadu ke por prash teng men step jong kene kesini. Da kejing temu ban pakang lenti u Professor PS Shukla bo unwan rong syakakut jong ke skol ba. Habagran ni kilat patai kubor u Toniho Karsati, u General Secretary kini husu ulang bagi ki mensangya menpelong kelas kalajan kot syakashib naitam. Ban nomor kejik penjelan syuk-syuk ke syuti u Vice Chancellor kumtana kaliang kesamla pulih kila syemikarai ban sedang kelas no kumba julong dari ki ban wan kaban syongklan mengor ngene kejaga kan beteng baik haduk ban weng no yu Professor Shukla na kene ke skol ba. Kong long kebangi iba kakak citi jong usi hakapo ba would extend ya ki leave ke jong let's say kane ka ke ba pen lengok yangi kumki semla pulih ba la kene sking syak tangan ban ngidang continue ya ka street demonstration ado mentah te ke ba pelengok ikolong ba ka ministry hi kam tha rai u ban un karnai ka leave u tha rai u tho hi dala de ka tukasti kane ke ni ba u ya sailat ya ka ministry ba ministry ro kam ka penternya ya ka bor la de ha ba ma u de we na ki jung syak kan tho ba ka kan ka inquiry ya u tang ba ngai ba hakini ki klit sa hakini ki ski ba ada pula shim arsin ka live ka we bam taw la extend beng ka live jing do khalai tarik tingi ne kaliang ka KSU ni hui hi ka khabar ka basai ba ngingin ni ka syaka sarkar ni syaka ministry ka long ba baki de ban pha eu ka live eu na kaliang ka ministry ba kumjo ka ngin ban keinginan khrang ba kan tak pat ya ka pulih buti ki semla pulih apa skul ba ngi laduk la singi ni la syari la singi ngilak ban ngin kren bat ki VC in charge man penlong kini ki urgent isi meeting kenang ba kilak ban penjai BPRT ya ka kumjulong ka kelas te hajuk aporo ki in continue beng ya kan kasi demonstration nado live beje do san beje kenang ba ngihap stok ba kajing ki kan nang teng bat kumjuk ba ka kelas kan ya kumjulong upani kata ke security naga central government bat kumjur haka bayri ka shithi ka bu ong ba un resume office nanta ka singi tabakat kembang i bangim shami UVC ba uwan yu kejat han naga university bat kamta me ha bangi i artat inyo kata ka news ka ba UVC hu lapan chuchu kata ka leave ka ba hadu khalai 3 December tena kalian jengi ki student union kakasi student union ni unit bat kumjur ka ni husu ngilaya rai ngilaya shong perkhat ba kat kumba ka jindawa ka jengi ka diga removal UVC bangi i ba mentau lapoi bang kata ka extended leave dan kalian jengi ngisnyo ba kala de ka por artat yengi hero bangin prioritize ka jing pulih puthi jengi khna pulih ka university common shong ye pi mentala jin poi gomba shibnai kan thi haka bede ba kan ka miss haka bede ba kan ka non functioning no ka university jengi ka suspension of classes kala long kumba shibnai mentala jin dap shibnai dan kalian jengi ngilai shimi kan ka rai bangin open no ki classes but ngini asha no ki classes bakin function normally kumba julong ini rai ka normalcy namar ba ko mangi i ba UVC sham la yu kjat ka university jengi bangi sham la kwa hiru ban jeopardize ya ka long jingman bha long bha jengi khna khamta ma ka bidi ka puli puthi jengi khna tene kelen jengi ngilai shim garai bangin pre no ki classes but ki internal test ki assignments pending assignments ki bagi khna bagi no ka ki khna yo ban penle na santrik jong 9 November bagi shim ka ne garai ba menta ba maki ki ne penlong no ki classes but bagi ya penlong kita ki exams hakabidi bet ka demonstration hi kumbang ngilai zang ki jingi ki tang hakawi ka sod bet ka jing dawa kata ka removal jong vice chancellor takat kum hakane ka
por bentar ngi ba vice chancellor pem khamsa remove what they can leave ka ba ushim rakam de ka jing tha jong ka ministry ka de something ka ba uhi ma uhi extend ka mons ke phala de tene ka leng jongi ngin penlong ki classes ko ba julong to manadu por live je hadu san beje ngin don biang ka demonstration kadang jingi ki kadang agitation jongi kadang continue ben but ngim nam man tha ka bang pat yu I hira ka report lan ngin pat ira ka recommendation ka leng jong ka ministry ba kadang bakan remove ya u vice chancellor dan ni ka president ka ban tha yu ban remove ane khamtam ki ka ba ngi su thu ba kamla ban long ta mangi dang su anticipate ba UVC hi un resign ka mons ke phadal de hi dia kumbalai toyo balalet limba kalat patah hubor uang bau new Profesor Shukla uang banwan join biang kini ke office kini North Eastern University mentah kesengi kita kalong ke Artrik Desember handai penban ngi nakaliang kajungi ngi naduk kesengi bakal alat hi ke notification bu uang bu join nila syong hani ki gate ki ba fair naduk ke gate 1 naduk ke gate 6 nila syong ki kena sama puli jong brok kani ke university ka bangi lai bu shift ki ba fair te kumju menin ke janmi tu nila syong haduk mentam stamp te mentan hi khamshang dia ni I ba kata ke jing shimsti yang so khatsanski nakaliang ke visi te kumtahi nakaliang ke jungi kurwa kopsha kalong ba ai bu unshim kata gesti haduk tad bu lakut kata ketem ke jong u bane unmi sena nak university dan nakaliang kajungi hi ke kurwa kapsai kalamba dalili ru ngim ailat uni profesor Shukla ba unjuk kejap yang kini university lanu ru te kumba ngilai hi dengan ka lat pathai bor ma kini katnu la pha kita kisti ba fair station ministry handai ngan ong IP ka wiru nang to kamde kam shimna satya ka de ka badai ba utho handai naru ko por kisti ba fair ka jingi ki ba fair ka dan university kata bor khat ngila banuk sang handai nakaliang jo uni Profesor Shukla ulong be uba adaman ulong be ubaliat don bo nakapor am shimla buram chu ek try jala nik samla puli jo kan ni school ba te kumta hi nakaliang ka jungi nakapor hi ni ju pha kita jing ujor handai ngi ba am shimla dan kanu nu ka jing try te mentaru ka kenti ngingit scam ba tu komiti ru kan pha kanu nu ka respond ka babiang banang ba ndai shu bancha uni professor banjuk kecap yang ni university PE hi pet kat ni ka jingi ki jungi nuduk sini kong ru bangi sat kan am shim la dan kanu ka jingwan approach na kaliang ka jungu handai ulas ngo hadian kat tu kat ni sni la dalayat san dus ni ulas ngo ba am shim la dan la chu ula persang banang banyak krem ba compromise handai nadu ka sini kong bani pha jing dawa ushim sting ben takadau na kaliang jungi poi haduk kani kaput barang bangi hap sha thangan bot kumjur bomnum sha aila chu uni bun wan rung ha kani ka university kuma phila I kani ka jingi khun jungi kamdei tang namta ka kani ka jingi khun jungi kamdei tang namta kini samla puli ya kani ka kanti ndai ka dei namta ki pateng bat ki khun ki kiti bat ki persa ki bansawan ki jungi ha kani ka jela bagi nyok kata jing puli ka babiang bat kumjur ki infrastructure bat nadang sedang